Kinai ka school hapo kashatri jangga Meghalaya SSA School Association henne kasi ka apo atrek unai tung aja apo ada ka jing sokya bas ko buram ye kinong le bha hakite kisingi jangga jing ki ka jangki kila ongru bakim la shu banjer kerteng ki balawan man ai men siem ban ai jing era hakite kisingi na do bakis dang maniki ka balane la saw singi ter hakerdap jangka additional sekretariat na do kiseng balang ki baper ki amali ki balawan ai men siem baru ki riushimet par kiwe de ki bamla banjer kerteng hakite kisi ki balayawan. Presiden Jangka Meghalaya SSA School Association ulapan pauru kajing ai kublai kaba kerpang yulat kejelau setiap pal melik hakabala tristam bada kajing shimkia kajong u hakabanya keren u Chief Minister jong kejelau kan rat ke sangma hinin kasi parkum juru ya kajing kular kajong u ban shimkia ya kane kamat banyak keren halal kajing dawa bar kajing penslam ban siu katulap kajong ki. Jing Krishan berkecing seniang jongki hakane ka indefinite dhana jongi na shimro ya kane ka kabu ban ai kuplei kerpang ya i honorable governor isa Satyapal Malik ibada ka jing shimkhia jongi ya ka ban ya kren bat i chief minister Odon Brom jonga jela jongi isa Konrad K Sangma menhenin bat kumjuru ya ka jingkular ka jongi ba in shimkhia ya kane ka mat jing dawa jongi kamtam ya kajing perslemban pelajar kadok pat first installment joman taus nem bat ka Ministry of Education ban Ministry of Finance Government of India ka ba khaddo kajing ai kublei ka ba kerpang kalej ro sha I Deputy Chief Minister jong ka jela jongi isa Preston Tensong badai da kajing shimkhia jongi ta ka initiative ka ba mai ila shim ba menin kesengi hadin kajing kren chongi bai nila yo ya ka positive outcomes mo ka ba baro kinong ikay si kepadon ketika jaka bangi tulong ya ka protest ka we ka sur nila menjur ban pidiang ya ka ka ba la mi na kajing kren chongi bat ka government te sa chisin klem da jay keteng ya baro kublai shibun ya kijing kersian jongpi ya kijing no chenyeng jongpi paro badai boblei unang ya donor kat lem bat pi hakino kino ki benta jong kijingim kijingpi ke baman kesengi ya kata king ba nakaliang jongi ngila ong ba kajing ai kublei jongi ke ka kerpang college ya deputy chief minister mo ba baro sikata ngi yo i ba nakaliang jong education minister badon brom isa lakmen rumbui lapan pauro ba mo ka kamdon pisa na kalian chong ka state government tiba na kalian chong ka state government yo iya kan mo baki na kalian chong ki pao tingim tip nang no kishim kumno kata kajing mi kata ka pisa rengi na kalian chong hi kinong ka SSA ngi kemen habang yo i ba na kalian chong ka government kala shim khia ya kan kajing dawa chong i bat kala ro ban penurlong ya ban pelaj ya kutulop chong i lada amdei barosan banai ro andai sawnai wadi tai ba shi banai barang saro kala don kajing kula na kaliang jong deputy chief minister ba mariwan kawa adok but first installment of government of India in pelai no marman la benong ni ka daw hi kajing yo jong pi la de pimi hi semadan bani ki kamut ka sawat kam tip pi ya satanga ha ka pai dei bat kani ka benta menin ngila ekren in details badu deputy chief minister bat ngila ong ro ba nang ni shakmat mau kumbang ngila ong ha kajing kendo jongi badu honorable education minister na ka por shakapor ba kjisangi kino ikasi ngim kwa ban mi sesurok na mata katulok tingil hong ba imat nakaliang jong education department dan naka level jong as a minister imat uklem da shimkhia paltan ya kanika ka bangil ya kren baru dia bangila persang bani kren baru deputy chief minister manin nakaliang jong ila kren da kabasai ba nang ni sakmat ka government kan make sure ba ada ka slam ro katulok jong kan om slam palat ya ka sikwata kamut ba apo kamu ka quarterly baik kamu ba ngin sayo ba ya ka salary jong kala don hi kata ka proposal ka bana kalian jong education department bana kalian jong kiro kinsa pay ya ka babatam ka bagila ban le ka bay de ban pen bon la ni ban mang khambon ka budget hapo state budget na mantaka samagra shiksha abhiyan so kinong kay siya ka state education department ban kamjoro ban enhance ka salary so pinamani ibon man ka po sa po naman balada government ka perkhat jengay ka bari kani se kalaway ka bodong kala ban pipi to ka bay de bat kata menni rungi la touch kata ka mat mo
Kabay day bat kani ka kani ka ban kuno jong kani ka scheme as state 31st March 2026 ngila don ka jing kan. But wana kaliang jong Deputy Chief Minister Badan Berom jong isa Preston Tensong ila ong ba very soon na kaliang jong ka government kan sa wanra ya ka State Education Commission. But day hangta ba kinsa bishar kinsa scrutinize ki proposal ki bawan na kaliang jongi patkom jong na government but kin hadin bal scrutinize nadong syadong kan wan ka recommendation banangta kin penmi ya ka policy kumno ban crop ingi kino hikai SC ula ongro na kaliang jongu ba dai tangkan ni hikalat kalenti ka ba na kaliang jongi government ngin sim bangila ban a safe ya ka service jong pi jong kino hikai SC marhoy kala don kata ka jing baklaban pentrikam na sedang ti ladang imle menta kamut kala ban poi ba kan poi ka por ba long dir ti ila kerpa dingi ba mengin ya sya sipor kan ba ka gomen kadang penbit yang banwan ra ya kan ka State Education Commission te ka bai de ber enhancement menil ngila ong ba na kaliang jong education minister ai Deputy Chief Minister isa Preston Tensong kijing iklan jungi badi ngila ong ba ka kadi bandon kum kawai na ka term of reference sa ka State Education Commission maka pai day bat ka enhancements ng ka salary jongi kong kasi na kaliang jongi ila ay assurance ba na kaliang jong ka government kan le ka badon kam ka pai day bat